kumta pelok Phah Pisa sha uba jar Storyteller Lyndon pitip laude shisha uba jar ne wepan beleng ongum ne perlok namar hagine kisni bun ki jingle thok ki jiabat ki brew namar pelok hagine kisni bun ki fake account kimi hakerting jong iba jar bat kilute ya ki pai ba da ba pendon kami ya kerting jong iba jar Storyteller Lyndon kumta perlok beleng ala kedeu haga title bat ke thumbnail jong ke video ba pide ban Sangehnoh ban Phah Pisa sha iba jar ngamshim lamun ya iba jar shisha kemut ki original hangre ngalamun ya uba jar thok uba lute ya Pisa jong ki pai ba da ke ba pendon kam ya kerteng jong iba jar Storyteller Lyndon hatu pitip une unong laptop usna ya ka UPI ID thok ka fake hagerting jong iba jar bat ulute ya baro ki pai ba kumta tongan pen I ya phi ka live mo perlok kene ga jingchia kala jia hanga chisni menswa we o hacker ula hang ya ka mobile number jong parlok jonga bat ula pha message sha baro ki ba don ha contact list jong u dak ba pan Pisa naki kumta perlok ngala poe hang ne ha kene ka WhatsApp chat box jonga pe une perlok jonga Khasi Jaintia kumta mon ke por para mangi ngi jo text dak tin Pnar Jaintia jongi te kasngi Friday वन कोई का मैसेज हंगने फिला बन्यो ई उठो एक हेल्प चाहिए कमुत दक्तिन हिंदी उठो एक हेल्प चाहिए ukwa ya kecing jerak mo tehne kemneng konga kendit ndruba bele une o kena uperlok jonga utho daktin hindi umjut tho yang alon lon daktin hindi te sipang ngalange ba ukwa ban lekai ban nga utho daktin hindi te ngalange kata dengan Phah ya uda question mark hangne ते उपहा भी यहाँ को एक मैसेज मेरा UPI सर्वर इशू है 2000 का अर्जेंट काम है 1 घंटा में वापस कर देंगे QR कोड भेजू उंग yang हंगने बा का UPI सर्वर जो उ कम त्रे कम शो उदन कम Pisa अर्जेंट 8000 tengka ते उंग yang ngan Phah mo ya katoka QR कोड शपी kenapa pini yo ban sen yang kata ka arjar tengka nang ta ngasong perkhat marwe ba auto kena perlok jonga umnang reh du kata ban thok kumne de ka bajrong daktin hindi te nga perkhat Phah ba lada long kat balong ruune te u hacker hi te Phah biang yenga please भेज दो ना अर्जेंट है ते nga reply o इस नंबर पे पूरा खाली है भाई बैलेंस मेरा kamut hang ne nga ong u ngam dan Pisa re hapo kene ka Google Pay jonga dan Pisa ka balan jonga Phah byang yenga kisi se भिजवा दो ना अर्जेंट है तो ong yenga Phah na kiwe la don hame te Phah yenga ka we ka photo hang ne hatin bangala I kene ka foto te ubriu ute uperlok jonga uba sa ba shong hashnong jongi he kaju ikhnong isha shong menta te udon sha sor udang tre sha sor te nga perkhat bala don kinu relative jong o ki ba pang te ngi kanong kong ngin tip ya kata namar ngi shong hakaju ka shnong hakaju ka jaka te ngin tip shwa ya kata te nga perkhat mano kane ka bru ba thiapang hospital ka kami jong uru ka dona ying ki handman ki para jong uru ki dona ying te kanu ke kane ka bru mano kane te nga perkhat marwe bala de ka dikharu te bale u panyarap nakliang jong u ban yarap ya kane dikhar don jing ya de ayu bat kane ka dikhar ba ula Phah da kane foto nang tala confirm shisha ba hakam sim jonga ba une ude fake utong thok tu message ben nga please te nga ong u komol ko bulu komol parlok jonga hi nga ong u ba ong hau komol te u Phah biang yang please kisi se Phah na ki we te hangne nga la bitar shisha nga thoi u apkon nga thoi u salab fraud nga tho da continuous ni hone ngam pni re pi hne mo te nga la tip ba ne ude u fraud te a katu kane por
lawan ka message ha ka number jong ka tengah jong ngapat kat nata ta kejuk message kalawan ha ka tengah jong nga kumne hi upan nyarap maka te katu kanne por din ngalayo sakwe pat khobor ba ki contact ki bedon ba dunia perlok jonga contact list jong u ki bru ki bet ki gini ki bru ki bedon national jongi upha ha ki mobile jong baro gini ki bru ki bedon national jongi lakan tin baro ki bru ba belai une khunma ula pan yarap nangi kumne ar hajar tengka ha kane ka kanti em perlok la de pisania haune kamut phim la de phim perkhat sisa bade un hacker em la de pisania o ba o une rupara shnong jongi parlok jongi te udon kam Pisa tengin Phah be u la phi Phah ta ka Pisa no phi concept kamut kamle reshutu parlok jong phi kan le shutu hacker tati kumne hi ya uba jr storyteller Lyndon ro don ki bal shna fake account da ka ba penon kam ya kerting jong u ki pan Pisa na phi la phi Phah kate ki Pisa kamle Shaei ba jr kale Shaei tin nong thok te kane gen ke jing pen Shaei jong nga thrai phila Shaei ka jimut jing perkhat jong phil phi yo jingmut na kana ka video sama share lem shabaro khnang babaro kin yo ya kana ka jing tip kin husiar nang na shikmat kum kene ke jai kam kanam jashu ko chela jongi Sngap share ya kana ka video